Bad sngap ne shad jingrwai phareng da ki bym nang phareng, ne bad sngap ne shad jingrwai Hindi da ki bym nang Hindi. Lada ngim sngewthuh ïa ki kyntien, shisien ba ngi la don lang bad ki briew kiba sngewthuh ïa ki kyntien. Khamtam lada don ha ki jaka ba bun briew ne bad ki briew kiba don burom. Ka don hi ka jingktah ïa kiba sngewthuh, wat lada ki bym sngewthuh kim umbna ei ei. Namar ki jingrwai mynta la bun ki jingrwai ba khleh da ki kyntien khlem akor, la phareng ne Hindi. Kumta dang lah ban sngap da ki jingrwai Khasi lajong, ban sngewthuh lang bad ba sngap bad ba shad bad ba peit. Kumta ha kane ka video jong kane ka khubor ruh ka long hi ha kane ka rukom. Te ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka khubor jong u nongrwai rap ba pawnam jong ka ri India ba shah ai mukotduma ha kawei ka actress. Kane ka actress Bihar kaba kyrteng ka Neetu Chandra ka la mudui da ka PIL ne ka PIL ha ka ïing bishar ba ha khlieh duh jong ka Patna, da kaba kynnoh ïa ka jingrwai bad ïa u nongrwai rap ba pawnam ka ri India u Honey Singh namar ki kyntien kren beiñ da ki kyntien sang bad ka jingkren khlem akor ïa ka longrynïeng ki kynthei ha ka jingrwai kaba khadduh ka jong u ka Maniac, kaba mut ka bieit. Kane ka jingrwai thymmai jong u Honey Singh ka Maniac ka la mad ïa ka jingshah kynthah ba u la shu kren jot pathar ïa ki kynthei. Ha kane ka jingmudui jong kane ka actress la jer ïa ka kyrteng jong u Honey Singh bad kito kiba ïatreilang bad u ha kane ka jingrwai, kynthup ïa u nongthoh jingrwai u Leo Grewal bad ki nongrwai Bhojpuri ka Ragini Vishwakarma bad u Arjun Ajanabi. Ïa kane ka mukotduma lah ban pynsngew ka jingbishar haba kut jong une u bnai. Kane ka actress Bihar ka Neetu Chandra kaba la ak ha ki film Bollywood bad kumjuh ruh ha ki film Bhojpuri bad Maithili. Ka la ong ïa u Honey Singh ba un pynkylla noh ïa ki kyntien jong ka jingrwai ka jong u kaba pyni ïa ka jingkren beiñ ïa ki kynthei bad kaba la pynlong ïa ki kynthei kum ki tiar ïalehkai ha kane ka jingrwai ka jong u. Kane ka actress ka la kynthoh ruh halor ka jingrwai kaba pyndonkam ïa ki kyntien Bhojpuri ha ka jingrwai ka jong u, ïa ka jingkren beiñ bad bret ïa ka jingpynkup bor ïa ki kynthei shabar ka jingkhang. Ka la kynnoh ruh ka jingrwai ka long kaban ai mynsiem ïa ki briew kiba don ha khmat kaba sniew ïa ki kynthei. Kane ka actress ka la buh jingkylli ruh balei ïa ki kyntien ha ki jingrwai ki jong ki kiba long kiba sniew la hap ban kren ha ka ktien Bhojpuri ka jong ka, hynrei um ha ka ktien Punjabi tynrai ka jong u Singh kaba la pyndonkam ruh ha katei ka jingrwai. Kane ka jingrwai jong u kaba ha ka ktien Bhojpuri ka long ha ka rukom ban ktah ruh ïa ka jingshngaiñ jong ki kynthei. Ka actress ka la kdew ruh ba kam tip ïa kine ki jingrwai, hynrei ka kolshor sawdong jong ka kum kine ki kyntien ka pynlong ïa ka jinglong jingman kaba ma ïa ki kynthei, ka la ong. Kum ban shu pynkynmaw, ha u snem 2012 ruh une u nongrwai rap ba pawnam ka India u la shah pynngat da ka FIR hapoh ka Lucknow pyrshah ïa ka jingrwai jong u kaba kyrteng Main Hoon Balatkari bad la pynngat ïa kane ka jingrwai ha kyndon 292, 293 bad 294 jong ka Indian Penal Code. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.